Kani kedai ko All India Radio Shillong ko kubor ban pule do Richmond Kharluki. Kimat bakong san jong ko kubor mentag step. Ha Meghalaya sakhandai pulai ngot ki brieu ke layo thamai ke jingpang COVID-19. Ka jingdon ke bakot na ke jingpang COVID-19 hakari kalong nyu pusau point reu khandai na ke shispa. But ke Indian Council of Medical Research kan saai ki jingtip badan kambede ba kadawai tika na ke benta ka jingpang COVID-19 ha ka portal jongka. Ka kubor ke babnia. Ha Meghalaya kat hadu balayo ekne ko kubor nin kesni sa khandai pulai ngot ki beriau ke layo thamai ke jingpang COVID-19. U DHS MI u Dr. Amanwar uletho ba nakini ke biyo thamai nreu pun ngot ki de ne ke district East Khasi Hills, Shipho ngot ne ke district West Khasi Hills, Khandai ngot ne ke district West Garo Hills, Arngot ne ke district Ribhoi, Arngot ne ke district North Garo Hills, Batsau ngot ne ke district East Jantia Hills. Ulihat ho bana ke jingle test pat ba ne random testing balale hakaleng ke jela mentala jan stayo lalap balai spa khandai punyongut ki breu ke leyo ekene ke jingpang kad hadu menta ki balakot ne ke jingpang ha ke jela ki dan nyo spa hendrep khandai ngut hadian ke jingklat no uwe ubreu basan pu prasnam garta na Shillong na ke jingpang COVID-19 men ha ke met sing tho dieng ka jingdon ke baklat na ke jingpang ha ke jela kalong nyo ngut Ka Deputy Commissioner ke District East Khasi Hills Senin Kesni ke lepen mi ke hukum ban penbenai ki babun ki yeng hakidong baper jong kanong ba Shillong kum ki containment area na kadau badon ki balayo ke jingpang COVID-19 badon ki balay kendo ki bapang lale ekene ban khanglat ke jing sapriang kane ke jingpang Ha kawai pat kaliang u DHS MI u Dr. Amanwar ulong ba menta kadon ke jingduna doktor ha ke jela kamtam hakum kene kapor banang ekon persya ekene ke jingpang ulong bagi doktor belet pule na ke baha jong ke jela kide banwan mi balada kimwan ke sarkar kala ban phasio no yaki da ke pisa balai kot kat kum kabon kumba kalong menta kidon ki doktor belet pule na ke baha jong ke jela hendrei onda kila pendep ke jing pule MBBS kilet traino ha ki hospital jong ki riu shimet Ka jingdan ki bakot na jingpang COVID-19 hakari kala kham keo bat menta kalakot nyo pusau point nreu khandai nak shispa ha ki ar pusau kenta tam balalet nreu pulai hajar nreu spa lai puengot ki breu ki lakot na ke jingpang ki bala khlat pat ha ki ar pusau kenta tam balalet ki don khandai spa sau pusan ngot ka jingdan ki bala khlat na ke jingpang kala duna bha bat menta kapoi tang iwei point prah nyo nak shispa Kari India menta kalala ban le shipho lak teli ki test COVID-19 ha ka shisngi. Ha Assam kumba ar hajar tam ki breu ki lalat na ki hospital hadien bagi lakot na ka jingpang COVID-19 ha kini ki laisngi balalet. O menteri ketenat kakot kakya ke jela Assam o Himanta Biswa Sarma uletho bakat haduk menta kumba ar pu ar hajar ngut ki breu kidang don ni ke jingpang. Ka jingdon ki balaklat kalong ar spa lai pusau ngut. Ha kawai pat kaliang ka jingkhang dam ha ki kut tayo kadang beteng ha ka jela Assam banyada na ka jing sapriang jong ne ka jingpang man kasngi sajan bat man kasngi ublai omsha ban play ki dukan bat omsha ki breu ban mi ha Arunachal Pradesh sahanro pongot ki breu klio thamai ne ka jingpang bat dakine ka jingdon ke badang don ne ka jingpang COVID-19 kalong lai hajar sispa arpun rengut Bon kini ke bayo yang ni ke jingpang ke badang yo thamaya ka kidai ke bamdon ni kidak kishen jong kane ke jingpang batla pen kan ria ki shaki COVID care center ha Nagaland sakat nrengut ki breu ke liyo thamaya ke jingpang COVID-19 hnen kesngi kat ba khandai pu arngut ki lakot layo ku boru bai bai breu ila klat no hadimapur na kane ke jingpang ya kene le thu du menteri ketenat ka kot ka khya ka jela Nagaland US pang new pom Ki badang don ni ke jingpang ha ke jela Nagaland menta kilong si hajar saus pa san pulai ngut. Ha Manipur arngut ki breu kila klat na ke jingpang COVID-19 nin kesni badakini ke jingdon ki baklat na ke jingpang kalong arpu arngut. Pra pulai ngut ki breu kelio thamai ke jingpang COVID-19 ha Manipur nin kesni badakini ke jingdon ki badang don ni ke jingpang ha Manipur kalong si hajar hendrus pa san pusan ngut. Ka kenhon bahandru ngut Kidkhot na ka sarkar pedeng kan poi ha ka jela Assam lasni balang ban khmi ka jinglong jingman na ka jing shlei Ki jing shlei balaja bon sien menta ka snam ha ka jela Assam kilakta ki lakngut ki breu ha ki benta baper ka jela. Ka sarkar Assam kalapan jing yarap ba kumba ar hajar laispa klor tengka na ka sarkar pedeng ban ai jing yarap ki breu bat ban le ki weki kam na ka jing syakta ha ka jing shlei Kumba prapo hajar ngut ki breu kila syaplat im hakikan hon ka National Disaster Response Force bat ka State Disaster Response Force. Kani ko kubor kawan chapi nag All India Radio Shillong.
Ka Indian Council of Medical Research kadang shna mentai ke portal bat ajing tip bedai ba ka jinglap ya ka dawai tika na ka benta ka COVID-19 ha India bat Shabari ha ka baan ai ha kijat kitien ba per jongkari nalor ka kitien English ka jing temu jong ka jingbo e ka portal ka long ban ajing tip tang ha ka we ka rensan na mar kumba ka long menta kidon bon ki jing tip belasa priang lengba ki babon ki telong ya ka nele tho the head ka epidemiology and communicable diseases ka Indian Council of Medical Research usamiran panda on bolang ha ki we jat kitien khnang ba baro ki breu kinyo e ki jing tip kane ka portal kan sedang bantrekam kat ha ka tayo banwan U Secretary Ketenat Korbari ke Sorkar Pedeng ulat ho syabaro ki Chief Secretary jong gijela ban penken maweki ba omdan jing perking yaki kali bat ki breu baket iki mar ki mata na ko we gejela shkawai pat na ka benta ka jingkit iki mar bat ki ri ba marjan ki belete sa skular bat ki India omdan kam banyo jingbet bakerpang ulong badan ki jela ki bakhang bat kani ka kta ka jingpen poi mar bat ka penthot yaki kam kayo kokot Ulong shosho balada khangi kini kadai gejing pen kenya ki kendon bala penmi da ketenat Korbari hapo ka Disaster Management Act Arhajar San. Haka Arogya Setu app labo sakawe kerukam terekam kebathamai banyarap yaki jaka ya dia thiet bat kayo kokot ban terekam rengkat bat kejing shngan. Ka Open API Service ka bala besut thamai ha ka Arogya Setu app kan penla ban khmi ya ka jinglong jingman kinong trei ha ki jaka ya dia thiet ha ka bedai ba ka jingpang COVID-19 ka Open API Service ka yatho i jingma na ka jingpang COVID-19 la ban kado hang ne ba ka Arogya Setu app kalerap ke India ha ka jing khon persha ya ka jingpang COVID-19 nado bala play ka ha ka artarik uya yong menta ka snam Kadeka app kadeka way na kibala download bah da kibabon ha ka bapalat khatsan klur ngut ki breu ki pendon kam yaka. Nong hikai ka Jail Road Boys Higher Secondary School Shillong Rahul S Chatterjee ude way ni kibala shajet banyo ka kusnam National Award to Teachers Arhajar Arpho balapan bana da ketenat Human Resource Development ka Sorkar Pedeng. Ya kino hikai bayo kusnam la bishar shwa da ka kenhuan balat lut bat kidon barok lang shispa san pulai ngut kino hikai balajet da ki laipun ruteli ki jela bat ki Union Territory. Ka jiribam ha ka jela Manipur kalalong ka we ne ginong ret ki bakhoi tam na pedang ki we ginong ret ki baduna ya ka arpusan hajar ngut ka jingdon breu ha ka thop North East Zone. Ya ka nelalap na ka jingwat jong ka swach survekshan Arhajar Arpho. Ka Wangjing Lamdeng ha Manipur kalawan baar bat ka Singtam ha Gajala Sikkim kalawan balai ha Kathop North East Zone. Ya kini kijing penmana ya kinongret bakhoi la penmana da Menteri Ketenat Housing bat Urban Affairs ka Sorkar Pedeng u Hardip Singh Puri. Ya ka swach survekshan lawan ra da ka Sorkar Pedeng da kijing tmu ban kring ya kinong shnong ban yashim banta ha kijing le khoi. Hashwa ban penkot ya khubor ha ka ni ka step sa shisien kimat bakongsan. Ha Meghalaya sa kendai pulai ngut ki breu ke liyo thamai ya kejing pang COVID-19. Kajing don ki bakot na kejing pang COVID-19 hagari kalong nyo pusaw point nreu kendai na kashispa. Bat ke Indian Council of Medical Research kan sa ay kejing tip badan kam baydai bat kadawai tika na kabenta kejing pang COVID-19 haga portal jongka. Bat kato ka kubor kalakot akan step kabalawan shapi nag All India Radio Shillong. Hakapor prabajing ini so baga Delhi Station na kabenta ka kubor hakaktin Hindi. Kabanbot ka kubor hakaktin pareng hakapor prashiteng. Ngipin kan mawi pi ginong ngap ba hakapor kandai baje menta ka step pinyo ka kubor na kathan stelam mingi hakaktin pareng na ka station. Sngoba ban abmenta ya ki kubor ban wanshapi na Delhi.